Kane kadai ka Histori Jong Meghalaya. Ki klong snam jong ki riau new trap. Naduh ka jingwan hiar ki fareng. Kane kadai ka jingïakhun jongi. Meghalaya kabamut kari kilio. Kadai ka Jylla hakathaing syatay lam mihngi jong ka India. Kaladon ki briau naduh ki por neolithic. Kidak jong ki jingim Barim, ki kentup ya ki mo kentang. Hima Khasi, Jaintia bat Garo, Kiladon ya ki rukom synshar tenrai jongki. Hakaspa snem kaba 19, ki British kilawan ban synshar ya kine ki Thain, bat kila penyaso ya ki bat Assam. Hadian ka jinglong luit India ha usnem 1947. Ka Meghalaya kadang long hapoh Assam. Bat ki pait ba Kyllalyngkot na bynta ka hok banyoh ya ka jingïadah bat ka synshar pait ba ka bakham yahap bat ki jingdon kam jongki. Sabo tarik yayong 1970 Meghalaya kalayoh ya ka kerdan autonomous state. Ki Khasi, Jaintia bat Garo kilong ki kenhun pait bah ki bakongsan ha Meghalaya. Bat ki don ya ki kolshor, ki ktien, ki riti-dustur bat ki jingyo pateng. Haka ikuis tarik u Kyllalyngkot 1972. Ka Meghalaya kalalong ka Jylla kaba pura. Bat ka shilong, kalalong ka nongbah. Ka Histori Jong Meghalaya, ka peni ya ka jingïakhun jong ki pait bah, ban iada ya ka khendeu, ka kolshor, bat ka hok jongki. Ladap his ngeutenat ya kane ka video, please like, share but subscribe ya ka channel. Khublei shibun ya ka bapait ya kane ka video.